Hadin bun teli kiwan ki bala penilekai football na kabanta ki hybrid kenthai bat sinrang ki bakentup ya ki hybrid sinrang ki bahapo khat nriusnem bat ki bahapo khat sausnem bat kumjuru ki kenthai hadin ngesngi lala ban penkunno ya ka lempung ilekai football ka bala peniai da ka BJP Mauno Syndrome Polling Board ha ki jingilam jong presiden Usagar Chetri Secretary uba Kransius Warjri lembat ki dikhot ka BJP na ka polling board ha ki jingilekai final lah pedeng ki hybrid sinrang ki bahapo khat sausnem karta ka lum pedeng kala penrem ya ka nong thamai ha ka jingi khun ki hybrid ki bahapo khan rusnem karta ka Mauno Syndrome kala penrem ya ka nong perdet da arko lanot bad ha ka jingi lekai ki kinthai ka nong thamai kala penrem no ya ka mau kardap ha ka ni kasngi uba sen thaba ubri presiden ka BJP Ribhoi district Ulawan poi kum kongsan ha ka jingi don lang jong uba balan jalong ubri secretary ka Umroi Mandal lembat kiwei uba sen thaba ha ba jingkren kum kongsan ulong bagi babun ki lempung ilekai football la penlong hak keleng ki jaka jonga jela Henry la bun ki nong perkhat ban penlong kum ke business ye ke kami ilekai Henry de kejeng ailat ban penlong ye ki lempung ilekai football da ke jingthmu ban kentiu shisha ye ke kami ilekai kalong ke jingker khu na ke bentagi hybrid bat ki samla kenthai bat senrang Hello. Ban ba ya kakam na gabanta ban pendep ban yoru ya uso jong ka jingkhek ya uso ku bathyang jong ki sport club resimenta ha kan ngesngi lomba ka ditre stom ku jong pi bau play nang ku ya ki kami ki jong pi ban nang la ya ka ban ya pentulun ni kam nang ne sekmat bat ha ka jugo por nga nakalyang jong ai ku play nu ya ni presiden jong ka Umroi Mandal BJP ki jongi ba bi dan tathyang bat jelas putri jongi ba balan jalong bat ya ke komiti bergawai bat ini ki perang ba di beledon mentalang manisi mentalang manisi hilang akan gopor bat kunjuru ya ki rurong ba jong ni kesnong ki beledon mentalang bat di belesong lang bat ni akan hapo stage nam ka kan ka final football ka long mentakasni hamtam ya ki lai tili ki tim ki bapo ya ka final ki balapoy ka thong wat lagi tu ki bampoy ka thong ru rei ka jingtri stom ka jongpi wara ru ya ka nam ka burom ya ka chnong ya ka thau bat ya ka dong ka than hi broi ha ka ni ko por na ka liang ka jonga nga ai kublei ya baro ki badon na ka ni ko por lomba ka jing sakhi jongpi ka ai misim ru ya ki kun samla ki nang la ban tre stom ban pati ki sap ki thong ka jongpi bat na ka liang ka jonga ka mu district president ya dan benta bat pi om tang matakasi lale hak tang ka ni ka sport club jong ka ni ka chnong mono srum re hak baro chnong ke badan apo jong ka table boy bergawai nang la ya ka ban ni dan benta lang ban ya ketiulang ya ki jinier rap ka bangila banirap kat ka bangila na ka benta jong ni nakaliang ka party bat akan ni ka por ngas ka monong kiki baro lomba ka jing tristom jing pi bat i kisap ki phong ha ka bede bat hamtam ka kam sport ka de away na benta ban prio ya ki lati benta na benta ban yo ya ki ka nam ka puram bat hamtam ya ka ban yo ru ya ka jing klan met ka ba la ru ban yo ya ka jing ko jing khia bat hamtam met ban yo ya ka nam ka puram hamtam ha pro ha ki chnong ki thau ha ka district hi bergawai bat hamtam ha ka dong ka than bat hamtam hinu ki bat simbenta ha ka sport kin poiru ha ki kedam ki bakam salor ki bakam seneng ban poi ban simbenta ha ki sport club ki ban hadu ka state level kumju bat om dei tang ka football
ki sport ki badan hapo ka sport club nrai bun kui ki sport club ngadu ki kickboxer ki ki badan hapo ka sport club ngakar kentu ki kun samla jong ka thai ba ki ni le bhar pati ka sapos phong ki jong pi dei ban blong breu ki balong sarong hanai ban yele kan pala ban pelong yala de ki basorit bat ki bajai man pati ka sapos phong ya ka disiplin ki jong pi nang ba ka buram ko jong pi kanang ra susu ya kadong ka thai bat juru ha ka state bergoi nakalian kejungang seo ban ai kubleru ikini baro kitim apo juga di kathan jong karaj medan kaden ni berkawai ki balawan bersim bentang menperpau kata ke bersim kumno ban trilang apo jong na benta juga di berpenkiu ke sport abang ii kini ki samla kena dan ki hep ki berit khamtam ngi ki than no kundong ki jungi enteng kalong ba wi ba kiwi ki state la benong ba kiwi ki state ki kiu hakikam sport hakikam lekai bat kiwi ki benta hari ladang i phai bat sekali ka state bat ka jela ka jungi bang i khamtam singi ki thain nong kundong ni wan ada ki samla ki don la ka jong ka sam ka ba ban pau wat state dan siko district in ring i ba kane ke jingdu cikermen jong ki samla kadau kolong ba da kalyang la benong ba ka state jungi la ka jela ka jungi kadam simkhia khamtam dam takini ki samla ki bodon shai ka sab ha ka bani lekai lalu ka football, cricket, berkiwi-kiwi kijai sport. Jungi bak kisamlah pun juga dekat dong bak kafain ke jungi. Kan pada mi kisi kita kiu, kita saya kita kesam. Hak bani lekai, berpeni lah kejung kesam. Jika kermen bak hantam, mentah kesini kum kejut pengkodo ikan ke final. Ni kermen bak pi kum kisamlah, pin lekai bah, pin peni lah kejung kesam. Balik se nak kalian juga parti BJP jungi nang ne sekman. Ni haban pe je pi kum kisamlah, bandra sajarong. Hakaba pigi kum ki samla pinyo la ka jong kata ka hok hakaba la de ka sap ba pidon ban kentiu susu ya de nomor bun mata ko moong na dukne ba ki samla la de ki hep ki berit lemba ki sap la ki jong la de ki sap football la de comedy ba ki ba ila ban kamai da mata ka ing kasen bujung ke Carnival Fest ke Henrio ha umsning Laisni lenter, kendai shipo bat katway dari kurisau arhajar arbusan hamadan umsning town dorbar. Labu ujing temu bak pisah bami onirab syaga school umsning town dorbar secondary school. Nalor ke bam gedi ke ba on penbang pensinyam. Kindon gijing penbernya nak nongwai bapau ke jela. Ke hausi bumper, ke lucky draw bat kiwai. Wan sepi, wan ma abahi, kata masaste, tang bayarap iya ke school se. Nagbantay ke jingtip ki babanya, pun hagi number, Henry not, kendai, arnyo, lain nyaw ar, lani, pranyo, nyaw, non Henry saw, Henry nyaw. Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi, ne kijing kendu sa kan mau jongpi, pun syangi, ngin penle mangi kat kum ke jingkwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmir pranyo lai ariwei sau iwei pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pun sengi ni ai wai shapi pranyo lai iwei kendai hendru iwei arnyo lai